Ka gospel ka dei ka khubor babha ka ïathuh shaphang ka jingïap, ka jingtep bad ka jingmihpat ka jong U Trai Jisu Khrist. U ong la ïalap ïa kane ka gospel bad kita kiba ngeit bad ïoh pynbaptis yn pynim, ong ka ktien jong U Trai. Jingpynbaptis ka dei ka jingphla paidbah ïa ka jingngeit jong ngi ha U Trai Jisu ba la ïap, la tep bad uba la mihpat. Ka gospel ka ïathuh shaphang ka jingïap, jingtep bad jingmihpat. Ka khyllipmat ba ngi ngeit ha ka gospel, ngi leit sha ka um jingpynbaptis ban pynithuh ïa ngi ba ngi la dei ki nongbud jong U Trai Jisu. Ka khyllipmat ba ngi hiar ha ka um jingpynbaptis ngi pynithuh ïa lade ba ngi la ïap lem bad U Trai, la tep lem bad U Trai, ba ngi mihpat lem bad U Trai Jisu. Ka dei ka jingphla paidbah ïa ka jingngeit ka jong ngi ha U Trai Jisu Khrist, ka jingpynbaptis um. Ka dei ka jingphla paidbah ïa ka jingngeit jong ngi ha U Trai Jisu. Ka dei ka jingpynithuh ba ngi la dei ki nongbud jong U Trai Jisu. Ka jingbaptis um ka dei ka jingbtep noh ïa u briew barim, ïa ka jinglong barim kaba hiar pateng na kata ka pop tynrai jong u Adam. Ngi don ïa kata ka Adamic nature, ka jinglong kaba hiar pateng na u Adam. Ka khyllipmat ba ngi ngeit ha ka gospel, ngi long ka jingthaw kaba thymmai. Uei uei ba don U Khrist u long jingthaw ba thymmai. Bad ïa kata ka jinglong kaba rim ngi leit btep noh da ka jingpynbaptis. Ka shithi u Paul sha kiba ngeit ha ka Balang ha Rom, 6 lynnong, ka dkhot ba nyngkong, ba ar, ba lai ter ter ka ong ba ngi la ïa ïap lem bad U Khrist, la btep ïa ngi lem bad U Khrist da ka um jingpynbaptis. Katkum ba la pynmihpat ïa U Khrist, kumta ba ngi ruh ngin ïa ïaid ha ka jingthymmai jong ka jingim. Haleluya. U Trai u kwah ban btep noh ïa ka jinglong kaba rim ba ngin ïaid ha ka jingthymmai jong ka jingim. Ïano dei ban pynbaptis? Pynbaptis ïa ki briew kiba la kylla bamut. Ha ka sngi Pentekost ki ong, A para, kumno ngin leh? U Petros u ong, to phin kylla bamut, yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Bad ïa ka ban ïoh map ïa ki pop, phin ïoh pdiang ïa ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Pynbaptis ïa ki briew kiba la kylla ka bamut. Kaba ar, ïano dei ban pynbaptis? Ïa kiba la ngeit ha ka gospel jong U Trai Jisu. Pynbaptis ïa kiba la ngeit ha ka gospel jong U Trai Jisu. Kaba lai, ïa la ïoh ïa ka jingkha kaba thymmai, kiba la dei ki khun ki jong U Blei. Haleluya. Oh, haleluya. Ka khyllipmat ba ngi kylla bamut, ngi ngeit ha ka gospel U Jisu Khrist, ngi long ki khun jong U Blei, ngi ïoh ïa ka jingkha kaba thymmai bad ngi leit sha ka um jingpynbaptis. Haleluya. Hadien ba ngi la thikna ba ngi la dei ki khun ka jong U Blei. Haleluya. Pynbaptis ruh ïano? Kiba la kut jingmut ban long ki synran ka jong U Trai Jisu Khrist. Kiba la kut jingmut ban long ki synran U Jisu, Jisu pynbaptis ïa ki. Bad sa kawei pat, ïano dei ban pynbaptis? Ïa kiba la pdiang ïa ka ktien jong U Blei. Ha ka sngi Pentekost ka ong, kita kiba la pdiang ïa ka ktien la pynbaptis, kumta la pynïasnoh sha ka balang 3000 ki mynsiem. Haleluya. Haleluya. Pynbaptis ïa kiba la kylla bamut, pynbaptis ïa kiba la ngeit, pynbaptis ïa kiba la ïoh ïa ka jingim kaba thymmai, kiba la dei ki khun jong U Blei, kiba la ïoh ïa ka jingpynkha da ka bor ka ktien bad da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Pynbaptis ïa kiba la dei ki khun ka jong U Blei. Bad pynbaptis ïa ki briew kiba la kut jingmut ban long ki synran ka jong U Trai Jisu Khrist, ban bud ïa U Trai Jisu, ban shah hikai U Jisu. Bad shuh shuh kiba la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. U Trai u don ha kata ka jaka, u khot ïa phi baroh ki bym pat kylla bamut, kylla ka bamut, ki bym pat ngeit ha ka gospel, ngeit noh ha ka gospel. Ka khyllipmat phi ngeit ha ka gospel, phin long u ka ki khun ka jong U Blei. Bad hadien kata phi leit sha ka um jingpynbaptis. Hadien phi la kut jingmut ban long ki synran U Trai, phi la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. U Trai u don ha kata ka jaka, u pynkynduh, u trei da ka bor U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. Khot kyrpad ïa U Jisu, un wan ban pynim, un wan ban pyllait, un wan ban pynkhiah. Bad long phi ki nongbud jong U Trai da kaba ïaineh haduh kaba kut. U Trai un kyrkhu ïa phi baroh, na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.